Ka Dorbar Shnong jong ka Raid Sawsynper ki la buh jingkylli ba kumno u trai jaka lada u die ka jaka ha ka dor 1 lak tyngka un ïoh thep shapla tang 20,000 tyngka. Kane ka jingkylli ka la mih hadien ba u Syiem jong ka Hima Maharam u thmu ban leh ïa ki kam shukor ïa u paidbah. Kane ka jingkynnoh ka la mih na ki nongsynshar shnong jong ka Raid Sawsynper. Ha ka jingïakynduh bad ki nongpathai khubor ka jylla ha ka 22 tarik mynta u bnai Rymphang 2021 ha Shillong Press Club, ki 15 tylli ki dorbar shnong kiba hap hapoh ka Raid Sawsynper ha ka distrik South West Khasi Hills, hapoh ka jinglam khmat jong u President ka Raid Sawsynper u Bah K Marbaniang, la kynnoh ba u Syiem ka Hima Maharam u Paiem Niandro Syiemiong u don ka jingthmu ban shukor ïa u khun u hajar tang na ka bynta ka jingmyntoi shimet. Kane ka kynhun ka la ïathuh ba ha ka 31 tarik bnai Nohprah ka snem 2020, u Syiem u la pynbna ba ka Hima Maharam kan shem 50% na kino kino ki jaka kiba die sha ka sorkar bad ki kam karkhana. Katba u trai nongsumar ka jaka un ïoh tang 20%, ka dorbar raid kan ïoh 20%, bad ka dorbar shnong kan ïoh 10%. Kane ka kynhun ki dorbar shnong jong ka Raid Sawsynper ka la kynnoh ba kane ka pynishai ïa ka jingtlot treikam jong u Syiem bad ka jingkylli ka long ba kumno haba u trai jaka u die jaka ha ka dor 1 lak tyngka un ïoh tang 20,000 tyngka, katba ka hima kan ïoh haduh 50,000 tyngka. Kumta na ka liang kine ki 15 tylli ki dorbar shnong ka Raid Sawsynper ki la pynksan ïa ka jutang bad ka soskular ba la ïateh bad ïasoi ha ka 15 tarik u Nailur ka snem 1944 hapdeng u Syiem Bamon Singh bad ki rangbah ka Sawsynper. Bad kane ka kynhun ka la dawa ba dei ban pynneh bad burom ïa kane ka soskular haduh mynta. Lyngba ka District Council ha ka snem 2015 ter ter ngi la leh ïa ka amendment namar ha kata ka Act kaba u la shna ka 2006, ka Raid Sawsynper jong ngi kam paw shuh. Bad dei na kata ka daw na ka liang jong ngi ngi la phah leh ïa ka amendment ba ka Sawsynper kumba long ha kata ka soskular 1944, haba ki khyndew ka shyiap ngin peit hi ma ngi ki rangbah jong Sawsynper. Bad katba ngi nang leh kata ka amendment ha ka jing ngi i ha kine ki sngi ba la dep ha ki social media her her u la kynnoh kylla ïa ngi ba ngi na ka raid ngi pyrshang ban ïoh ïa ka jinglaitluid lane ban ïaid da kawei ka lynti ba ngin khlad noh da ka Hima Maharam. Hynrei kata nga sngew ba ka dei ka jingkynthoh lane ka jingmutdur, ngim lah ban mutdur da kaei ka rukom, hynrei ka dei tang ka jingmutdur. Lada ngi pyrshang ban lait da ka Hima Maharam, balei ngin leh amendment ïa kata Maharam Act? Ka jingleh jong ngi ka amendment ka long ba ïa ka Raid Sawsynper ngin pynrung ha ka amendment lane ha ka Act jong ka Hima Maharam, kata ka paw ba ngi don hapoh jong ka hima. Kata ka jingkynnoh jong u Syiem ngi pynshai ba ka dei da ka jingmutdur lane ka jingpyrkhat lane kaei pat ka jingthmu jong u sha lade ngi lah ban tip, hynrei ngi pynshai haduh mynta ba na ka liang ka Raid Sawsynper ngi don bad ka Hima Maharam. Hynrei katba ngi dawa pat ba ka riti ka dustur kumba u longshuwa mynshuwa ki la saiñdur katkum kata ka soskular 1944, ngi kwah ban pynneh ïa kata.